Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Pulit ka West Garo Hills mentakas ngi kilapan mi sa kaway ka Kynnoh Persya iu MDC ka Tura u Burnett and Marak bau lembar ka Kynhun kila don ktiban lumpisan ki Nongdie ba Nonghi hasor Tura kabalay alam siya ka Kiew dor ki Marbam mardi. Hau kerwo kubor u SP ka West Garo Hills u VS Rathor u lapentip be ki Pulit kila yu kubor na ki babuan ki patba bat na kiwe ki telong ha kabaya de ba ka Jingpen Kiew ya ka dor jong ki Jingbam so Jor kado bat kiwe hasor Tura. Hadian berali ka jing tokel layo jing tep baya kador kamur jong ki Marba mardi lapan Kiew hagi khendiat benai nakadaw jong kawe ka Kynhun kabla tep kertengkom ka Meghalaya Chamber of Commerce urathor laong baya kani ka Kynhun lapan ya do Bernard ya ubala tep kom urempu. Nalor jong Bernard kiwe pat ki baladan bentaha kani ka Kynhun ki kenthop yo Wilver Dango M Marak Anish M Sangma Patcheng ti sangma bat kiwe. Shu SP ula Kynnoh balalap bakate ka Kynhun kala lumpisan ni Nongdie dukan da ka bakam bakin haban aya kate ka membership fee bat ka monthly renewal fee. Nalor kata laong baya ka Pisa ka bami na ka Jingpen Kiew ya ka dor ki Marba mardi lap ha sop siya kite ki brio. USP laong ru baki dukhat jong kate ka Kynhun kila berngem berset iki nong khayi ki badai ki barjala baki day banyo ya ka no objection certificate now Bernard ubade MDC ka GHADC but claim kani ka sernot kinamla an penthamai ya ka trading by non-tribal license lakan no balingba kani ka kambian layo ban lumbun ba ka Pisa. Hadian bala pendap ya ka jing toket USP lo khat jing yalang bat kinong di dukan bat kawi ka Kynhun kabla tip kum ka Sweets and Confectionaries Association of Tura kalaray ban penhierno ya ka dor jing Jingbam di sha. Kajing ekran bekiwe pat ki Nongdie ban penhiar ya kador jong kiwe pat ki Marbam kadang yan. Nagalem ki Pulit kila penrung daga FIR hathanat Tura Persya ekate ka Kynhun Meghalaya Chamber of Commerce bat ka jing toket kadang yan chakman.